出国那个 Schlemm 中农山希嘛。Ka jing ai da wai tika ya ki ba khat prasnem hadu south nem kala ya chai hakini kisngi hanne kisngi ka khat santrik ujemang arjar arpuai unang san hima ulayo benyakren bat ki katu katni kisamla khasi ki bawan ai tika nakaliang jong kini kisamla kilapan pau pak jing penrung kerteng banyo tika kamlong ka bae ya kisamla ki balanang balastat hanrei ya kisamla ki bomnang bomstat kin shem sitom Shushu nakaliang jong kini kisamla kila ai jengmut ya ke sorkar lada ke sorkar ka kwa ban pensuk ya ki pajba khamtam ya ki duk ki rangli kala dei ban bu da wei unamba ba lada ki syam jinge kinla ban pun sha uni unamba baru ke sorkar kala dei ban ya trailang bat ki snong ki thau ban pensuk ya pajba bat ba kinla ban penrung kerteng klem kano ke jinge nakaliang jong kini kisamla kila pan pauru da ka baong balada ke sorkar ka kwa ban pensuk ya kinong snong kadai ban le kumbale yaki ba saup sans nem sejrong kani kanang pensuk syushu yaki ba ha ka ba penrung ye kertengi kini ban ITK kini covid ya kini ko covid ni shamba kam delong ya ka ba ni ki bala nang start namar ni haban net be ka tuku online kala don lupa ka website ban ni haban ya ka jaka bangisa ni hab ai open code nang tungin sa register yaki ya ka Aadhaar card ni fill up pendan kam da ka PAN card ni da ka Epic card hadin nang tungin sa yo ban jet ya ka timing kemun ni jet ya ka slot patu ka slot kadai ndai de jet do khatway nang ta khatway hadu si baje kumta ter tingi jet kumta tibat hai ka vaccination center ni kwa namar bahang no bangi kham saujan hang ta ni let mo tengaru ngachi jet ningkong ya ka memhan hendrai hang tai kladap namar ba kadon tang si spa tiliki vaccination hakata ka por kabangi sim khandai beje hadu khatway tianga nga choose no ya kani ka civil namar kadon hadu o si spa san thol tiliki vaccine na benta kani ka timing khandai hadu khatway ti hendrai ban ong ki bre ki bam da nang da start ki bam da jupendan kam hi ki mobile kan ki ban le kani ka registration te ba ngathrai ka lalong ka be shisha kamtam kidai ban don helpline kan ban yarab ikini ki bam nang ban le kumno namar ban suong hi ban register kam dei ka basuk tangga tai ka don ban ban bu you helpline number kan ba kumba ki le men last year mo ya kitu ki libras dai ki batrai belas ngi ki haban you dai ban phone you tu number ka liba department tiki yo en kitu ki jingarab jangki mentaru habang yang hang dia bangawan ai ka vaccine ki bon ba ki balawan ki shuwan kam tu ba ki haban len no nomor ba kim shim la ban yo vaccine nomor kam register ki wan ki tu ki bahe ki kliengi flyo ka slot ni ho ot nre ki ba pli ki tu ki bam yo ki bam nang kin do no dia nak kalian jong government ke di ban le ai kan halor kan ye ke di ban ai utau headline number ni kha danu ki ban nang start kan nak kalian jong ka health department ki yang ki sem jong kini ha ki community hall ai ling ba ki rang ba snong do setiap ki rang ba snong ki la ban khat am ye gitu ki brew ki basa ka tu ka snong ki bam dan nang ban le ka registration te kin yarab nak kalian ka snong lo la kamla nak health department tang kata hi ba nak kalian jong ating kintu ye ki ba baro ki ban ai uni ko vaccine ni uni Covishield kat bati ai nomor kelong ke badan kam badam dai tang bing layo yo first dose nila long free no to virus ni don kam bangin yo so second dose bar hadin bo yo ya kita ro ngin hab hi la dia bangin dang pikir ngim dai kan men chui ya chrum cheneng man ongweng no kamas ngangam yo covid shu rengi hab hi ban pikir kanya la ka jing em nomor ka jing shat jing klan ga di ka baning kong yam ngim don kam ya kata kaspa ka hazar kaspa ka hazari ka don kam hadien la dang ngim yo ya ka jing kot jing kya kam mentuai bangin ya you kan ngin ya be tang ya kaspa ma Mesho pupar mauto ngasang sa ka snong umplik te kumno philap habai dei batkat ka jing register ban penrung ban wan ITK tiban ITK ka hoai ka long sha tang ka jing yo ki banang pendan kamput ka bangayo i bon ba kinyo nomor ba ka stat plat banlut apo 3 minit har ko singi bagi book ka slot baro ki slot jong baro kini ki jaka ITK shlong la daplut te kham janjar khindat ka sarkar kala banra yang kishnong ki kham sok ya baro lang kinyo ki dok isuk tikia don lang hi man oing kata long nganong 50% san 4% nombor kiliang ki kham bon ki kham nang penang kam komputer mo ong ning ko man penang kam phone te
Jadi bandang bon syo terkat kadang mi kisni ki por mal ba tang vaksin ni di kalat ba minyak nang syahmat ba. Tang ba kan hable kembali ka senam 45 senang sausan senang malai ki senang teng ba jing arab sama dor senang di sudah nasional katai kan konsep ke sarkar bangin yawan ya boy kumni kam ko ahi ke sarkar bangin ya senang lain nang daw jong vaksin yang ya hospital age kalat. Break ke lockdown ng sarkari titikili aga senang kan konsep